ya kita kijing dawa, ya kita kijing terang, ya kita kijing anut kijongi. Namta banyo hapok jong kejela, kum kata kaan ya kaban yada ya kajat riu kijongi, ke analan pamit, kum kata kijing dawa ban penrung ya kakitin kasi hakakanit kabapra, kijing terang kijing anut, ban penbek yo pun usam, apedeng ka Meklia bat Asam, bat apedeng jong ka India, bat ka Bangladesh lembah ka Meklia sektor. Habaya keren, saya kata kejing pun klan, kejing kubur susu, yang ke diskousil. Habaya keren yang kata separate kader. Habaya keren yang kata kejing syak. Wan telep no, jom kita ki anritor, ki balakta, ya ka rukom bat kendau bat siap kejongi, ki balakta, ya kejing ti, ya ki marpok kendau. Nadu udau yang umong sun, bat ki wei ki jing dawa ki jing angnut, kum kejing dawa banyo, laka jong ka separate kader. Kenang bagi officer ki jongi ki long ki balai lut ki bonum yang kle syu bat ka Asam bat bon kita ki nong trai sorkar kum ki IAS ki IPS bat ki IFS kini baro pararibi ki bamangi kum gejala gila dawa gila terang gila angnut gila kwa la bon senem kini baro mentang ya tengku bat ka sorkar India. Ladap himudur ya kini ya kita kijing donkam ki jongi ladap himudur ya kini kijing kuat kijongi kum kinong song jong ka jala bat kum jong ka ri khasi jenkia ka jongi ni dei pat sno tho parari baka kam kalong ka bakia ka kam kalong ka bakia ado kata bat ngidon kam ban peliu jengmut pha ngidon kan ban san jengmut pha bat ngidon kam banda perkhat sani pha haswa bangin jit yang kita kibriu ki ban salin mi khmat yang ni apok dor baba parlimen kamlong yang ni pengin suyong ba tong ini jit no ya KMP dah ka ba petsyong nong rim na kijing ruai banong lada subang kata kasur jing ruai ini jit no syata em kamlong yang ni banong ini jit dah kijing sengau dong dah kijing sengau than dah kijing sengau niam no belai ni haban pha tang wei ukun nyo trep uban mi khamat ya ka jai penriu ka jongi bat ya ka jala ka jongi bat ai bo tang utau wei un mi khamat ya barok ukhendria mu penar ubhoi uwar umaram ulangam nginom ya jit ru dah kijing sengau niam ai bau tahu wei uban mi khmat ya barok ki jenget la kadai ke jenget Kristan la kadai ke jenget Trairi la kadai ki Hindu ki Muslim bat barok ki badon hakane ka khasi jentia hil hi barok wei parari be kumta kamlong ru yang i baning am bangine jit ya kita kinong mi khmat dah ka ba shu ya pen dah ka ba shu dino sanspa si hajar sibut lani ban ap ta ka baisha kabai kali lani ban suya penno bat ke jingdi perbuat barok parari ni kita kilong kijing perkhat ki bakala ladangi perkhat kumta kajing jit ya KMP parari kadai ban jit dak kijing sokit kli kadai ban jit dak kijing sokia bat kum juru dak kijing yo i jengai dak kijing start dak kijing sempang ngidon kamru ban yo ya kabor no blei nong bu nong thau yo blei nong bu nong thau parari be ban ai yang ia kata ka bor jong ke jing start hakabadai bat ke jing jit ye ke member jong ke parlimen parari be kawai ke bang akwa ban pen sngo tho epi haswa bang ne tho e katau kane teli ke mat ki jura ye ke ai ki jing thrang ye ki jing angnut ye ke ai ki nongrim ki jongi hakane ke election MP ne kong ngakwa ban jubab ya ar teli ke ai ye ke bang ngasngau idon kam ban jubab kebenikong kolong kasai don kata ka jing sngo pensutu bakla kamtam jongki parti rithor ki basai ong bakita ki seng rilum ki jongi kimla ban thau perthei hanong ba dali ki ong ba kilong marwai bakinom la hiru ban pen kongu ya ka sarkar dali lani ya kata ka sarkar India ka badan hapo nong ba dali kata ka de ki perkhat bakla pararibi lada piken mau ba ki MP na ki seng rilum ladu ba howar hanyota ba hopping stone lendo ba jiji swear bat kiwei ngila de pha yaki hapo dor ba parlimen habangi pha yaki kila wanra ya ta ka nam ya ka burom jong ka jai pendu nyo trep nyo wasa ka jongi kila keren yaki mat ki bakhia kila ya site dam ta ka ri ba ka jai pendu u propso jiji swear ni lada piken mau ula pelaj ya ka mekhalia na ka jing trikam jong kata ka cool nationalization act lani kita ka jing penkala mar sorkarno ya udong uba mangi kum ki nong song snong ngilong trai ula long ro kum deputy speaker ban om tang kata ula dei ru wei na ki convener ban wanra yang kata ke MP tribal forum ke bahe
Lani kata kay senjuk jong ki MP rilum ke bala pen ki win ya ka sarkar India bat ya ka parlimen hang tu kapor. Kumta ladang ilala ban sei ya ta ki breu nak seng rilum hang tu kapor ki ban mi khamat nam ta ka sur ke jongi nyimdon jing a ru em para rebi bangin sei biang menta nak seng rilum. Kumbangi sai ong bala da pipai sya ka jinglong ke jingman jong ka national politics mentalai dan setang anriu teli ki parti ki badai ki national party san pusan teli ki regional party lada kini ki regional party san pusan teli nginang bania lumlang nginang bania burom barkeliang bat nginang bania trilang ngila bat thau perthai haka national politics habaya keren bat kita ki rilum pararemi kan ya thu api ki MP rilum ki dan sau punyongut ki ban sami khamat na ki ST reserve seat tilada sau punyongut kinang benda teli, kinang benda trailang, kinang benda snok tilang, kinang benda kersan uwe puwe, kiyo yang tak right leadership, kiyo yang nong yalam, banyalam nong ta joki, ngila bantau pertai, hapok nong bak parlimen. Kawai kumtang ide bersngoto, bagi parti regional party, lani kita kiseng rilum ru, kila bantau pertai hakan national politics, lani kita kesensyar kadar jongkari India hi barakui. Kasyong stang hau breu parari kumno ban sandur kumno ban penbek penriti ya ka soba nai sya elam baklasyo banong bagita ki regional party kimla ban thau perthai haka national politics lane hakata kasensyar khadar jokari India hi barakawai sakawai kabenta ya kabang akwa ban keren ban pensai kiladon ki baong bahana kata ka UDP bat ka HSPDP lane ka RDA namar bang ya trelang bat kata ka NPP haka sarkar jelang ila kala ki tim D ki tim C jong kata ka BJP M kani kadai jing suthu bakla parani be ajing sya ka UDP bat ka HSPDP lay nadu arajar khat khandai haka por baka sarkar India ka sna jubor ya kata ka NCA ya kabala kersan da ka BJP bat ka NPP ngilami no wat na katukan NEDA lani ting ke North East Development Alliance Democratic Alliance no boleh ngim sengo ya hap ki policy ki joki haka manifesto ki jongi ngila keren sai bangim sengo tenat ya kini ke jing penbor ban keren hindi jubor ngim sengo tenat ya ke jing penbor ban bamdok masih jubor ngim sengo tenat ya kata ke jing sandur ke benong banwan ra tang kawai kaniam hakawai kari ti hakawai ke jingek hakawai kari watla kadon ke jingnya trilang kamut pat bangia khle milai lang laning ia menjur lang ya ke baro ya ke ke bang ngim ya menjur kasa hi ke jing pom ya menjur ngim semladon pripul alan bat ka BJP lan ke NPP ngia khun ya kene election da ki nongrim lajong ngia khun ya kene election da kimat ki jura lajong bat ngia khun ya kene election da kata ka jing start ke jing sempang bat da ka jing yo i jengai ke jong i hi lajong ngem sem laya trilang bat ki wei pat ki seng rithor bat ki wei pat kita ki parti ya ke bang mangingim don ya ka ju ka ideologi bat ya la ka ju ka nongrim banlong kum kinong mi khamat ya kasur ke jong thi po parlimen paribet kelong ningkong nginwat ikta kilat kilenti kumno banyada ya ka jak riu lejong ngiladon kam kerki ya kata KLP kejing penteri kam jong ka Asam ya kata ke NRC kala pendon kam yang kerki banginyo no ya KLP nomor kumba pitip sau pusan lak kita ki nong syong snong ki bomdei na ka jela Asam o ki bomdei ki basa ha ka jela Asam hare ki bomdei pat ki nong syong snong Ri India ke Bapura kini lese kin sashabe no na Asam sano kin let lada kin let aki jela pamarjan beladon ke ALP kinom yolat habakut kin wan haka jela ka jongi nyangu yublei no bu no thau banalai pun riu teli ki state na khasi jentia hill kumbalong mata barok ke mele kidang dei hi na ka jet riu jongi KMDC ke babun kidang dei hi na ka jet riu jongi hari ladang iklet pat banyada yang kata ka jingrung ke klep jung poiwer ladang iklet pat banyada yang kata ka jingwan bohai snong jong ki poiwer ki poihap haka jela ka jongi parari bait ngania thu ya pi ngania thu pi ba kata ka jing bun pat ka jongi kata ka jing danglong majority ka jongi halang ka jong ka jela kala ban kala la haka riti sensar pat ba ide bas ngothu baki babun pat ki sensar parari ladang bun pat mangi ki khun nyo trep nyo wasa dang sensar mangi ladang isa tampat no hakiwei parari ide bas ngothu kendiang ladang isa tampat no hakiwei ngin salong ki mrau la ka jong kari ngin salong ki nong tong ki nong
thọ ding jong no halang jong ke jala tumta ide bersimtia konten kena banong bangide berpenyo ya KLP ngakan mau haki senam ke baladem kata mangi kidang dawa ya KLP kat bagi MLA ki jongi kidang kersan ya kata ngajing dawa ke jongi kat bau pajba nong song senong udang kersan ya kata ima Vincent pala da kau burom ya i ngasosi ban penpawang ni ban ya thu ya kajing sisa ba im siam la kersan ya kata ilai penban da kat kubor banong bau tre ban kersan ya kata KLP no boleh hana kadai ka an ke balarin than batkan kata ya kata kajing wan jengok kai jong kibriu ke banabang kani kala pen jam dau kani kala pen jam rengiu bat om tang mta kala bu jingma ru ya kajat beri gojongi hato pidang sania ya ni riu rang ba bau ban mi khmat ya kasur ya kajing trang ya kajing angnut kajongi kum kajat beriu bat kajala me khalia kajing start ke song api mengi tingim sania syu hanrai karai pat kadai kajong pi upai ba para ribe idon kamru banyada ya kajat beriu gojongi ya ka khendau ka siap ya ka ketin ka thalik bat kumju ru ya ka kur ka jaj dei halor kani ka dong rim ka babangi ngi ong ba kambit yangi ban yele shongshit ban ya pakistan jubor banong bangi ni ai jaj kat omon ka jaj bru ka jongi kani ka jaj bru ka ba ai jaj kemi ngem shamla bisni lani ngem shamla pihun lani ngem shamla kran ben ye kita kibala pos ni rumah kibasdang banai jaj pa harai kumba ong kini kiru rang ba kumba ong bangia thu ngisot yang kesan perkhat yang kini kiru rang ba kuma gelbot culai kum pastor Yarrington karngor ki baong baka kur ha kajat bru gojongi kadai ka thammai kadai ka jingsdang jong kajat bru gojongi kemut ladangi bakla yipan kala ya kadai ka jat ka khong ladangi bakla bang yipan kala ya kadai ka jing ajat kan pia ya kajat bru haam teli baka sansar ka khadar barok kan keluma bapi po jentia hil pidon ne ki doloi ki bobon ki doloi ki mi khmat na ki kur lada kadon kata ka jing kelumar kan ngene tu pi kan kelumar ki doloi tang ka jing jit jong ki doloi du la kelumar ki bobon ki doloi ki dang bat ya kan niam ka rukom ki haban le ya kan niam ka rukom lada la kelumar ka jat ka khong kan niam ka rukom ru kam yeng shu bat yu beli ru ngin tersofi kumta de hakta ka dong rim ka bong bang yidon kam ban yada ya ka kul kumala keren yidon kam ban penyo ya banyada ya kaktin ke jongi da kawa penrung ha kernit ke bapra bat kumju rung idon kam parabi banyada yang khendau ka siap pararib hakine ki khendiat sngi kidang ken mau nem hani ki khendiat snem ngamut banong bakilawan kita ki an dari thor ke ba muslia ya ka jinglong trai ke jongi halor ka khendau ka siap ngilong trai mangi ya ka khendau resosi banong ban penon kam ki marpo khendau late kendon yangi banti mau ru melong banti siap ru melong banti mausun ru melong banti doyong ru melong banti yakini mata hablaj apply kita ki mining list nyibu jingkeli kalong hakano kadur utrai kendo hablaj simwai na ka sarkar ka bomdai ka trai ya ka kendo lo jong kata ka jinglut ban pen kre ya ka mining license kamta mukul lani doyong lut daki po kurur pararebi mentalai lawan ra saya kata kawai ka kendon kawong banyo ya kata ka mining license hab bandon jaka 4 hektar ngiting ngim so ya hab ya kata pararebi ngiting ikwa ubadon san na 10 hektar unyo mining bodon san po undon bodon 6 aspa undon balai hable kumta no balai lada buk kum kata ka kendon ka bahe habakut ya barok kini ki marpok kendo enlong trai tang way angut enlong trai de ki company ki banabar bat hangta kum ka jai pendu gojongi ngin saduk bat ngin samat de ki jinge na kan de gari ba ije ka jongi pararwi kumbadon menta nyoi bakidon kita ki parti thamai ki basdang ban mundur langwir banong hana ya pendu no ka diskonsel kan ja ayu pararwi lada pendu ka diskonsel kidon par prairie barok kinja om dei tang kata ihap ada siu income tax sama beli om don tribal area syu nolor kata ka CEA kan satri kampura hakan ka jela ka jongi manu pan haban sim kit kli ya kata hato kan kit kli kita kibat tu ban penduk yang ka diskonsil bala trikam ka CEA ngiting ngiyek halor kan rim badai ban penklan yang ka diskonsil kenang bang inyo ban yada ya kiriti ke dustur ya ka ktin ka klik ya ka jinglong kempang ban ya ka kendo ka siap ka jongi nyemi menjur ya kita ka jing tangwa ban pendu no ya ka diskonsil ni menjur penban ya ka jing ong bangin nang penklan ban nang penpa ban nang penjanai kenang bagi MDC badan buram ki jongi kinyo ya kita kibor ka bati kena
banwan ra ya ki an banyada ka jinglong kerpang ka jongi parari be ka sek schedule ka jongi ban ka diskonsil ka jongi ka dan hapre ka jingma ki dan ru ki nong shun ki banabar om sunem arsa khat khandai ka don kata ka jing tarwa banong bahari khasi jentia ban garo hil dei ban weng no ekta ki dorbar snong Iban wanra ano ita ki village council ki balong kum ki panchayat ni muslia ya kata bat om don kam hiru ban tuklar ya kata jinga dei ki jongu belai ban ubriu lengba ka jungiam lengba ka jingai ke jongu kadega kam simet ke jongu bat ka sarkar kam dei ban muslia ya kata resosi ban ong bah kini kismi ha ki wei ki jala kam long su kata ka sarkar ka sedang ban muslia ka sarkar ka sedang ban tuklar bat la padon kamru ya ka sarkar ban pinkiu tang ka wei kaniam bat thambor ki sibun ba kiniam ripat Yang halor kanong rin para ribig ban burom ya barok kiniam ban yada ya ka hok ban mani bling lailun habang iyo ya ka jingot ya ka jingnam habang iyo ya ka jingdawa jong ki parari ki jongi ki barang bat kaniam tenrai baki kwa ya kata ka jing itu ka bakarpang lan ya kata ka special recognition lengba ka Ministry of Minority Affairs banyo yang tak minority status gilas gaudai bakadai ka jingdawa ka basyong kun ka basyong nia bat ka badai man ajin kersan gila tho syai ka manifesto ki jongi parali bangin kersan ya ka jingdawa jongi parali ki jongi baki kwa ya ka ki jing itu ka bakapang lingba ka minority status au belai ni burom ya barok kiniam upayo kiniam kristan bat ki wei kiniam ripat ngingis gaudai baki niam temrai ki jongi kum ka seng khasi seng rai baka song sarak lapo rilum garo jadi banyo ya kata ka minority status hospital idon kam ban bahaya jing puli ban idon kam ru ban wanra ya kita kilat kumno ban penyo kam penyo jam ya ki kun samla ki jongi habang ipai sa ka jai pade jongi kalau jur bah kata ka brain drain lan kata ka jing sentut no ka jing nang ka jing start no boleh ki kun samla ki jongi ki baladang la start kimyo kam ka jala ki hapan den tri no saba habang ikran sipang ka jing lek wat ya ka jing nang ka jing start bat ya ka kot ya kia yoi bang adon sibun ba kata ka well train lan kata ka jing sya kejit no ja ko spa ka pho sari thor ro boleh habang ipang habang istom habang lek wat ya ka jing sumar bat ka jing nang ka jing start sibun ba ka spa ka pho ni hapan pentelun no sabab idon kam umta parari bat pen khlanya ki jaka sumar ban pen khlanya ki jaka puli khanang ba kum ka jai meru go jongi ka spa ka pho jong ka jai meru go jongi kan ne hala ka jong ka jala bat om ta kumta yinio aru ya ki jing mentoi ki babun kawai na ki jing thrang ki jongi ladang ki poi sa ka thong kong bangin ne kren ne ka sarkar India banwan ra no ya ta ka direct funding lani ka ta ka mang tingka ya ki shnong ki thau lani ka ta ka mang tingka ya ki ya ki dorbar senong ki jongi kenang bagi senong ki jongi kinyo ya kilat penroi ki wahe senong ki rangba senong ki saudar senong kinyo ya ta ka fon trekam bat kumju uru parari bakinyo ya kita kilat penroi ke babit ke babiak ikerpat ya ka jing ya trelang oh kilawan kita ki wei ki parti parari be ki ba la suben la sukeno la sukento ya ki wei kila ong hana kita kinong tu sudah kinong bamsap sudah ya kum kita para rebe kila keren jot kila keren bojat ngosi banong bahakan election kata ka jingya ben ya kho kam sem la kotchu tang ha ki para nong election la benru ya ki wahe snong la benru ya ki rangpa snong la benru ya ki sen balang bat ka bakham susi sisu la benru buat ya ki nong yalam niam wei lai unong yalam joko wei ka sen thamai uang bagi nong yalam balang kila penjot kila penpera ya ka jebru la kendo ya ki temen basan kum ki nong sam kiat ki nong sam pisa bat kunta terter ngampat jiyo sngau mendo bahaka jebru wa jongi wat ya ki nong yalam niam ru sem la khenchu o ki samla yoi bakila syong shit sama palat yu padaru kim kenshu kila penon kam de kitin ki balai excitement hadu kata-kata ko samla bai ka karpat epi ba pidon la ka jong ka hok ban kersan ya no pidon ya ka jong ka hok ban tep ya kan ya no ha ka ya ka bot ka ba kodor ka jong pi hari sop ha nai lek ben nai lek kentho nai lek penhiar ya ka akor ka jong pi kat hadu ba pin ben ya kiru rang ba kat hadu ba pin ben ya kinong ya lam niam jongi para ribi kawai kabang askwa kat kerensai bangi ru ngingek ya kata dasensar ka kadar ka bakut ka basuba ngiru ngingek bawanra yang ta clean politik andre kalenti pat kalong dakumwe Ite tang namor bangingit aka sensar kadar ka bakut kamut pat ba bangingin ben ngin kenok ngin ketok no ya kiwei klem kijing pagsisa no boleh hangi klem
kisah tar ki babiang gimnut ban keno yano reano tang andala don kisah tar ki babiang isala alasi ban keno om dei tang ban keno ni hapro ban ujor ye kita ki brio ki bale snu saki bor sa ka hare klem ke jing persisa gimnut na kalian ka jongi ya ki manifesto ki jongi ni la karen sai balada ni poi sa ka thong gin pentrekam dikena ya ki MP scheme ki jongi ginom ailat bakinom sya panon kam bakla hono gin buru ya ta ke independent monitoring team kaban monitor kabonom don ke jing panon kam bakla ya ka bisa ke jong upat ba andre gin lek hakalanti ke badai klem da ben klem la keno klem da kan thok ya ki wei parari be la khat khandai tarik jong ni upana ya yong lek ya ki polling station ke jong pi da ke jing themu ke jing angno bapin jet UMP uban yada yang hari bakajet riu bapin jet UMP uban yada ya ka snap ka bakar pang ya ka jinglong ka bakar pang ya ka kur ka jaj ya ka khandeu ka siap ya ki khlau ki betap bat ki marko khandeu jet ru ya tau MP pararbe uban wanra ya ka roy ka par hakilian baro jet no yangi bangin ai ya ta ka jingada ka bakhuj ka bapura bangin yo ru ka jing yale bat penek pensa yala ka jong ka jaj riu ka jongi bat wanra ru ikilat penroy haka jala ka